ka jingdan ya kamen se metip lam ban kanere la kikti shiki beton kam ya ka jingerap ki por ba ki mat kinu jing ka long ke ka ba pensa ken mau yo nu brieu bele yakini ki kam bat kani kalwan pauling ba jingdan men siem jong we pulet banakani ka jela banirap ikanok song nari bilat kablamat jing hadien ba kawan chungok kai shekani ka jela haringkat patla ki bahayeng Uniu pulet udah Sub Inspector Rizwan ubadan Sadar Police Station Shillong Mail ya kanong song kari bilat kabla itu kerteng kum karup Jani Kumar ka jingirap ka bakarup Jani ka yok pedang ka dehadien bakala kumklet ya ka plakot akawai ka kali kamai ka badan ki kot don kam jongka ka bakentup ya ka passport haga jingla jong niu pulet ban pendap ya ka kamram jong kani ka long kami ka lapha da ka city jingsongo shaki pulet ka jala Meghalaya ling ba ka email hakate ga shithi lakadau bakarup Jani kalawan kai shakani ga jala bat laga longgieng bat haka jingpoi jongka Guwahati airport hakar pnyo terik kulalingkot arjar pnyo kalakum kelat ya ka plakot ka babu ya ki kot don kam bakentup nado ka passport ki bangkat ka pisa hadien bakala shong hakawai ka kali kamai bat banwan chanong ba Shillong bat ya kani kalayo jingtep hadien bakala poi ka homestay ka bakatmu bansa ka badan hakani ka nong ba naga jing bomdan ya kanu ga jingtep alor ubanya ka kali kamai ka bakashong kala pelong ya ka rup Jani bandap daga jing sokya ha ka bana ka liang try ka te ka homestay la yalam meka Sadar Police Station ka ba sai kendo pat yo Sub Inspector Rizwan laong banadu ka jing kendo peningkong ute inspector la long brio bejajai belas ngap ba ya ka jing patai jongka wadla umdan ya kanu ga jingtep ka babnya badula sempat ya senjam ka badai bensim katukani kenta dien ka jingtep jongka ki pulet ki layo jingtep alor ubanya ya te kali kamai ka basong bat kumjuru bakikot kisla jongka ru kidangdon panaga jing yo ya kani jingtep kala ai mensim chuchu ya ka rup Jani patanga po apsau kenta kalayo biang ya ka plakot jongka rengkat bat paro kikot dangkam kalaong bakum ka nongsong snong kari bilat lani ka United Kingdom wala ki pulet kategori kilong ki badan akor bat ki bastet rekam ha jing download ki tiar kitar Henry hakani ka jingja ka yapher khamtam haba don bon ki jingduna ha ki bon ki liang bakum ta kalpen pau chi songo ka bakraw ki pulet ka jala Meghalaya badeling ba ka Jingtrei stam jongki pakalala ban beteng ya ka jingwan chungok kai jongka bat bansa bat ban yo ban lei phai biang shala ka jongkari bakani kan pensa jingkin mau ya kai baro shirta Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya